ma nga ban ai jingshlur. Siaw siaw hangta ba ngam pasiaw ki jing. Ka jingpule na kitab u Jeremiah, ka lynnong kaba 26, ka dkhot 11 haduh 16 bad 24. Ha kito ki sngi, ki lyngdoh bad ki nongïathuhlypa ki la ong ha ki nongïalam bad ha ki paidbah baroh, une u briew u dawa ban shah pynïap, namar ba u la ïathuhlypa pyrshah ïa kane ka nongbah. Kumba phi la ïohsngew da la ki jong ki shkor, te u Jeremiah u la kren ha ki nongïalam bad ha ki paidbah baroh, u ong, Trai u la phah ïa nga ban ïathuhlypa pyrshah ïa kane ka ïing bad kane ka nongbah da ki ktien baroh kiba phi la ïohsngew. Te namar kata, to pynbeit ïa ki lynti jong phi bad ïa ki jingleh jingkam jong phi, bad to kohnguh ïa ka ktien jong U Trai U Blei jong phi, bad U Trai un phai noh na kata kaba sniew kaba u la rai pyrshah ïa phi. Hynrei nga te ha khmih nga don ha ki kti jong phi. To leh ïa nga kat kaba phi sngewdei bad phi sngew shonghok. Hynrei to tip skhem ïa kane, ba lada phi pynïap ïa nga, phin pynkit pap ïa ka snam ba lui lui halor jong phi hi bad halor kane ka nongbah bad ki paid jong ka. Namar da shisha U Trai u la phah ïa nga sha phi ban kren ïa kine ki ktien baroh ha ki shkor jong phi. Nangta ki nongïalam bad ki paidbah baroh ki la ong ha ki lyngdoh bad ki nongïathuhlypa, une u briew um dawa ïa ka rai ban shah pynïap, namar ba u la kren ha ngi ha ka kyrteng U Trai U Blei jong ngi. Hynrei ka kti jong u Ahikam, u khun u Shaphan, ka la ïada ïa u Jeremiah ba kumta yn shym la aiti noh ïa u ha ki paidbah ban pynïap ïa u. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 12. Ha kata ka por u Herod Tetrark u la ïohsngew shaphang ka nam u Jisu, bad u la ong ha la ki shakri, une u dei u Ïoannis Baptis, la pynmihpat ïa u na ki baïam. Na kane ka daw kine ki bor ki trei ha u. Naba u Herod u la kem ïa u Ïoannis bad u la teh ïa u bad set byndi ïa u na ka daw jong ka Herodias, ka tnga jong u Philip u para jong u. Namar u Ïoannis Baptis u la ong ha u, kam long kaba shong aiñ ba phin ïashong bad ka. Bad wat la u Herod u la sni ban pynïap ïa u, hynrei u la tieng ïa u paidbah. Namar ki la ñiew ïa u Ïoannis kum u nongïathuhlypa. Hynrei haba la poi ka syngkha u Herod, ka khun ka Herodias ka la shad ha khmat ki nongshong bam, bad ka la pynsngewbha ïa u Herod haduh ba u la kular ïa ka da ka jingsmai ban ai ha ka kat ïa kaba ka pan. Ynda ka la bthah da ka kmie jong ka, ka la ong, ai ha nga ïa ka khlieh u Ïoannis Baptis hangne ha ka pliang. Te u syiem u la sngewsih, hynrei namar ka jingsmai bad namar kita ki nongshong bam jong u, u la ai hukum ban ai ha ka. Kumta u la phah khrai khlieh ïa u Ïoannis ha byndi, bad la wanrah ïa ka khlieh jong u ha ka pliang, bad la ai ïa ka ha kata ka khynnah, bad ma ka pat ka la rah sha la ka kmie. Te ki synran u Ïoannis ki la wan shim ïa ka met jong u bad ki la tep ïa ka. Nangta ki la leit ïathuh ha u Jisu. Ka Gospel jong U Trai.